simpan ngai kubli pi borok lang kinong page kinong support berat ba yo ni channel jongi te kan por berkelimat ke bamenta ka topik ke bang ko ban le kan por bamenta kalong sepangka story le ni ke jinge thu khana ka badon halendet ko we ni ke jing ruai ke bang so tenat ha ban ruai kata ke nombar jing ruai ke ba lais pa prap kuai ke badon ha ka kot jing ruai jong ka khasi jain tia Presbyterian Assembly ka jing ruai ke bakerteng ka jing ai ba phla le ne Amazing Grace ko mang ong haktin pareng có bật đây cái này cái chuyện hoài Jing ai ba pelatam kaba ben im yang langa laja yang la shem ben im ya kan cái chuyện ruai ke ba ponam ke ba so tenat bat ke ba barong i ba ban ruai ha keleng sodong jong ke perthai la ong bala tho da u we ni ki pastor jong kari England u bal iam haki snam sejar news pa arpusan handuk snam sejar pras pa nyo bat ke ne ke ruai ke long ke ta jing ruai sem sim ha ke ba John Newton ular ruai na ke ta jing sem jong u ha ke jing im John Newton la ong ba long ubriu ong ba im ha ta jing im badap da jing e ke jing jar mat balai kenduk sibun kijing ma ha kijing im kejong u John Newton uladu no yang kejong ke kemi ha ka bakal khalat no na du kapor ka ba dang long tang kum u khna ret mat kum ta ulah ban mat kijing im ha ka ba u ha ban bot yu ka jong u kat seba ulej na du ba udang khna ka ba jong John Newton long ba ulong uta u kapten la ne unong ya ka leng la ne ka jahat ka bakit ya ki mrao ki ba la khayi na po ki ri Afrika siapa di Europe lingba ke Duriau Mediterranean Sea kumta hadin ba ularang ba laong ba John Newton ru ulaya don bentah kata kejingnya kayi kata ki merau ki bana pok keri Afrika siapa di Europe ba laong ru ulalong kum utau kapten dan ne unongnya ya kata jahat ha ke ba lakit ya kita ki merau ki bana kiri Afrika ha ke ba uladon ha kata kam kum unong kayi merau bat unongnya ne kapten jong kata jahat laong ba Newton lolong ubriu kuba senrang kejing long bat uba do nut bat ubom salia yano ru henre laong bakal don kejing jihak senam sejar nyos pa sofra ha ka bakal kela khongpong ya kom perkhat bat ya kedok nut kejong u John Newton ha ka senam sejar nyos pa sofra laong bakat ba u John Newton udang don ha kata kajahat ka ba mau unya ka bakerteng ka greyhounds laong bakal don kejing ki aryong ka basir khai pha hang ta po ka Duriau North Atlantic bat kejahat jong John Newton tu laong bakal sya lin shop kata ka aryong ke basir khai hang ta po pedeng jong ke Duriau bat hang tau John Newton laong ba don jikerman su ba undang light im na kata ke aryong ke basir khai kum kata ka po laong ba John Newton ulakan mau yo ublai bat ulak hot kerpat di kejing isnai ke jong u hang ta po pedeng jong ke Duriau kum ta laong ba John Newton ringkat ki perlok ki jong u bat ki merau ki balakit hang ta po kejahat laong ba kila yo la im na kata kajing at pelung bat kata ka eryong ka basir khai da kajing isnai ke jong ublai bat kila poistuk syadu ka do ba jong kiri Europe bat kata kajing jia ka basir khai ka bala jia yu hang ta po ka Duriau laong ba kala long kum kata kajing penkendit benriu kham tam ha kajing yadai ka ba kanjaman sim ke jong u bat ublai wat la da Newton sum le ino mardor ya kata ka kam jong u kum unong nya jahat bat unong khayi ya ki merau henre laong ba kata kajing syam kajing kenduk jong u hang ta po jong ke Duriau kala long kum uta osumbai ha ka ba kala sedang sendon ban penkela ya kajing im jong u si junom bat katuk ne por hadin ba musim ublai ula kren hu laong ba Newton ula ino ya kata ke kam jong u kum unong khayi merau bat ula sedang ya kajing pule ke jong u ban long kum u pastor bat daya kas nam sejar nyos pa andrup saul ong ba hadin ma ulah ban pendam ya jing pule jeng u kum u pastor ula sya ban penkup ne ban ordin yu kum u pastor hakawai ke balang hapo kari England bat daya hadin ba ulah long kum u pastor ong ba ulah sedang ban sinai ke jing ruai ke ba uju tenat ban ruai ka kat seba ulek ban ai ke jing keren la ne ke sermon bat dai ha kasnam sejar nyos pa nyo puar laong ba Newton ulah da ban tho ye ke jing ruai bat ha ka ba ulah ruai lang ha ka por ba
ulit ban kren hak we ni jing seng ka badai nak benta ka jing rkhe ya ka snam thamai la ne ka new year pat ya kan jing rwai la ong ba u Newton ula pensong nong rim kat kum na kitab ka baning kong jong i chronicle klen nong ka bakhat nyau bat ka dikhat ka bakhat riu tar ka ba ong kum ne anda kum ta o debit im ula let ban su bat ula song hakmat utrai bat ula ong ngalong u atrai u blei bat bakayim jonga kalong ayu bamel pen poy nga hadu kat ne bat kini kentin ke badon hapo jonga ni jing ruai la ong ba kilong kum kita kentin ke pen phalang ya ke jing ya lenti ke jing im ku jong u na kata ke jing im ke balong kum ubriu ba matla ke jing im ke ba jaman sim bat badap da ke jing palat bat ke pop jauh ta ubriu balayo ya ke jing pelai par ni ki pop baro bat balayo pediang ya kata ke jing map ke ba jablei bat hadin nang ta long haba u Newton ula dep ban thau bat snai ke jirwai long ba ke jirwai ke long ke jirwai ke ba pau nam haduk ta ha ka ba baro ki e bat ki sotanat ban rwai bat ban sha skor ke jirwai bat long ru kala yo ya kata kerdan kum kata ke jirwai ke ba kerpang la ne ka anthem jong kari bilat ha ki to ki po ha ka bala pendon kami ya ka ha ke jing yalang ke ba he jong ki presiden jong kari bilat ki siberai lida lani kinong yakhi na kamta kahok ko jong upat ba bat kinong o dor bat kinong dro ki ba pawnam jong ki to ki por bat kani ka jing ruai ka yai long kum ka ta ka jing ruai ka bawan ra ya ka jing kerman ya ka jing ai bat ya ka jing kala ka bamut ha ka ba larwai bat la ya ka nak oi ka pateng ben riu sa ka wai pat John Newton ha ba long kum apostol ang ba ula dap da ka jing ngosi banyo i ya ka jing sha di bat sha thit jong ki jaj ben riu do yong ban long kum kita kim rao kum ta ma u bat u William Wilberforce long ba kila long kum kita kinong yalam marat ba na ka benta ban weng bat ban penduk no sendon ya ka jing khayi marao hapo kari bilat bat susu long ba ka gam ka jing trai sitom jong u John Newton na ka benta ban weng bat ban penduk no sendon ya ka jing khayi marao hapo kari England kita pausenal yang baga jing thok badon haka slip trade ak jong snam chejar praspa nyau bat dai haka ni ka snam ru ka ba John Newton ula khlat no na ka ni ka perthai te ka tung la poso bakut jong ne khana bat na karpat e phila da bisngode sa like share bat kum juro nam klat ban comment kum no phisngo halor ka ni ka khana te na bata ka ni ka porna tutkut na swang ne nge sia sempat na ka video kublai sibur ni phibara ada jing im haka bertei dan kut kan wai shen shen